Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Khasi Students Union Sengkme kalapan pal baka Meghalaya Public Service Commission hagasian kebeningkong kelas Sdang ban Pyllait Paidbah yaki marks jong ki Samla bapas yaki examen thapkam hadian ke jingdawa jong ka seng ban pentrikam yaka kai phat trekam belabtha deke Mpsc Reforms Committee arjar alpusan kaseng kalapan kenma baka khat khanai tarik ukla lingkot arjar alpuhanriu kelap ha dorkas bat lamaham baka commission kamdei ban penslam shu ban pentrikam yaka kai phat bat kalai por shita yo ke Mpsc ban penbet penbyang halor kani ke benta bat nakliang ke Mpsc hak ar pulai dari ukalan kot arja arpuhan rio kala Pyllait Paidbah yaki marks jong ki bapas bat yokam jong ke post sub inspector of statistics under Directorate of Economics and Statistics kani kalong kesian ke beningkong bak Mpsc kan Pyllait Paidbah yaki marks bat kalong kum kesian jam ke beningkong shikajing thongkam thong jam ke bakhoi nakimat badan hak kai phat nakliang ke Mpsc kalala ban perulong hikat tu kani tadi kimat ki berkentup ban Pyllait yaki answer ki lani ki jawab jong ki jingkali hadian ke examen ban aipor ban persha ladadon kanu ke jing bakla nang ta ke jing thau yaka grievance cell ban ujor ladadon kanu ke jing bakla bat hakasian ke beningkong ban Pyllait Paidbah yaki marks bat ki bei kimat ki barit hendai ka seng kampat hun kat babaro kimat ki badan hak report kimpat trikam dut katkum ke report hak Mpsc kamdei ban penmi tang ki marks jong ki bapas handai jong baro ki bom shempas ru bat ke Mpsc kam shemla le ekata halor kata ki we ki mat ba ke Mpsc kampat pentrikam kilong ke beningkong ha ki examen di ban ai carbon copy jong ki OMR sheet shaginong tho examen bakin yo ban tip bat inu jor banumdan bale tu bat ki marks jong ki kabaar ban Pyllait Paidbah ya jingdon jingem manla usnam jong baro ki batrei Mpsc bagan thop na duo chairman ki member bat ki wei khnang ban la ban te la kam ki jing bam sap kabalai ban pentep ya ki marks jong ka personal interview la dadan kabasaw ban Pyllait Paidbah ya ka kai phat trekam ni ka annual report jong ka Mpsc kabasan bandan ka annual calendar ka ban pentep ikinong wat kam halor ki tarik advertisement examen ba result na ka benta baro shisnam kabahenriu jingpen kala hakirukom shim interview kabahanyo advertisement kamdadei bandei thek tangi kinong shongshnong kejela bat kiwe kimat nakaliang u chairman ke Mpsc hadian kejing kutno kejing bu por bashita yo nakaliang ka seng ulapan por sakatu kanisngi ban penbet penbyang yekiwe kimat badangsa namal kejing bun kishuti hakin ki hanyo sngi nakaliang ka seng kan sa por sakatu kanisngi ke Mpsc ban penbet penbyang yekimat badangsa handilada omdan kejing kala ki babyang nakaliang ka seng kan shimi ki sian jam ki bakham persha ya ke Mpsc bat ladadan kam ban pensange ru ya ki examen baro banamdan ki jing thap tu ba jing le tu kat ba ki kimat badan hak report ki bat rekam kani kalong kat kum ko kerwo khobor bala Pyllait do Samla Ruben Najar Assistant General Secretary cum Chairman Employment Monitoring Cell Khasi Students Union Sengkme